Ngi ki shynrang em, lada pynjem ka kynthei ngi shim kabu. Kumjuh ruh ki kynthei em, lada pynjem u shynrang ki shim kabu. Lehse kam dei ïa baroh hynrei kiba bun ka long kumta. Ngan ong ïa phi kawei kaba nga la shem ha lade. Lehse phi ruh phi shait la shem ïa kata. Kan sa poi te ka por kaba ngin sa babe kylla. Balei ngin sa babe kylla? Namar kito kiba pynjem lada shynrang ne kynthei kim lah shah te lada ngi shim kabu palat. Bad ha kawei ka por kim banse ban ïaid lait noh na ngi, ban kiar noh na ngi, ban jngai noh na ngi. Bad ha kata ka por ka jingim jong ngi ruh ngim lah ban im marwei. Ngi hap ban wad la ka jong ka briew lane la jong u briew. Bad lada ngi ïoh pat ngin ïoh da kiba eh dohnud. Bad ha kata ka por ngin sa kynmaw, lada nga ïa don bad kato lane nga ïa don bad uto, ngan ym long kumne. Ka jingim kan ym long kumne. Kan sa babe kylla. Ngi pyrkhat ïa ka mynta te. Ngi pyrkhat ïa ka mynta, ngi kwah ban pynhun ïa lade. Hynrei ngi pyrkhat pat kaei kaban jia lashai lashisngi. Khyndiat, to ngin pynïar ïa ka jingmut jingpyrkhat. Ngam ong tang ïa phi, hynrei nga ong ïa lade ruh. Ha kaba ïadei bad kane ka liang, khamtam ha ka kam jong ka jingïadei, ha ka kam jong ka longïing longsem, lane ha kano kano ka kam, ngi hap ban pynjem, ngi hap ban burom, ngi hap ban sngewthuh, ngim dei ban shim kabu.